Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Office u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka pentip magajing la Rung Ïing ban Sdang ka Special Intensive Revision SIR ka district kan sa Sdang no Lashai ka Sngi ka lai phau tarik jeliu hadu ka ar khandai tarik unaitung hakaba ki BLO kin selet man ki thliu Ïing ban sami ki form na ka benta baro ki nong thap vote ki beradap pendung kerteng Naduh snam ar hajar san UDC ulu kentui ki pat ba bagini trelang na kabenta kani kajing penbet renti ikinong thap vote bat bakim dei bantiang hendai ban shimkhia halur kani kumbala betha da ke Election Commission of India kani kajing thmu lale na kabenta ban kenthop om ban kentat bat kadi kajing khen ni kajing don kinong thap vote ha ka self enumeration form hab ban pendap bat penpoi biang shaki BLO bat hadian kani an aipor shibnai bakinla ban pendap ladadon kajing ujor bat hadian kane ansa IT kine shaki ERO kiban sa shimrai kajing ujor bat khaddo kin sayo e ka thup kerteng election ban sepelat ha ka neutrik risau ar hajar ar pendio ya kani ka SIR la le da ka ECI na ka benta bandon ya ka election ka bakhot ka baklem jing bakla bat ka batikna kani kan long ban penbet renti biang yi ki thup kerteng jong kinong thap vote ka le khaddu ha usnam arjar san da ka ECI bat ban pentikna babaro ki bladap khat plasnam ka karta shaneng kinyo ya ka hok ban thap vote kino ki badan kam ka jing penshai ka babanya ki la ban pentip hakini ki helpline number jong ki board district not lai handu sau r san not iwei r san not but r san not iwei r pra ki ba sha weng na ka thup kerteng ki dei tang ki bala khlat no ki bala pen kala kerteng bat ki to ki bam dei ki nong shong shnong ba pura kari India kumta karukam trikam kalong kababanya bat kabajeliu kaju karukam trikam kan pet banya ya uno unong wan buhai shnong bean hashilong la ne hathan mau kan ro shila ne pun ursla kumba pitip ba ka Election Commission jong dari India kal abo bakan sedang ya ka SIR abo ni ka jiba ka jungi ya ka ba ka training na ka banta ki electoral registration officers ki ROs ki BLO supervisors bat ki BLO ni la da penlong la bon sen nang ba ki bashim benta hagani ka SIR kamtam ki ERO bat ki BLO ki nong ki bala tep benya hakbe dei bat kani ka SIR te kumba pitep ba Naduh Lashai ka Sngi ki BLO kin rung haman ki longye hapo ka East Khasi Hills district bat ka jalla hiro baro ka way hakbe dei bat ka enumeration form bat ya ka ba nakaliang jong district administration ni karpat jur ni karpat red ye way nong tap vote man la ki thliu Ïing ki badon hapo ke East Khasi Hills district bakin shimkhia ban pendap ye kini ke enumeration form baraga ju kapor bakin submit ye kini ke enumeration form shaki BLO ki BLO kin wan license laiwan sha ki Ïing ki sem jong ki nong thap vote but ki di ban shim ye kini kalan namba license laiwat kin wan hakaba dada ki don kino ki jingbam smutho ani ka jingbam nang man pendap ni kini ki form ki BLO jungi kila yo ya ka training ka bajanai ha ka ba kila ban yarap ye kini ki baitba ki jungi let's say ki bam nang cha ki thai nong pendong ban pendap ye kini ki form kumno ban pendap ye kini ki form ha ka por ba ki ya ye na kerpat sa si sien pan ba ya kani ka enumeration form ba phinum sngop ha ban shimkhia ba phin shimkhia ban submit igini ki enumeration form na balada phim submit ki enumeration form yaga kerteng ka jongphi hapo ka draft electoral roll ka pangin sapen mi hognai august kanum don te kumbala betha de EDC mentan ka longbang kerpan sesi sen ya baro kinong shong ke bladon ya ka kerteng hapo ka electoral roll jong arjar arpusan bakin pendap igini ki self enumeration forms bat lada ki don kanu ka jing kimde man artatin bakin phone akini ki number bangila dap ai lane bakin phone shaki BLO jungki lane ki BLO supervisor jungki but one ki ERO jungki ro ki bade ki electoral registration officers dada ki don kanu jing hakabe de bat ka jing pendap ya kanika enumeration form hadin jong ka jing pendap ya ka enumeration form kan sedon ka rationalization jungki polling station lada dang don kamban penbeng kan sedang haka art khandai terik benai Julai arjar art pundriu nangta ka draft electoral roll kumangala ong bentan haka san terik but hadin kani pat kan sedang ka period haka ba kin sa file ka claims and objections tila dala dadon manu haka por ba ya Ïing ki BLO ki miss out dan ga kerteng jungki kamdon kimdei bakin khuslai kadon ka por haka ba ka Election Commission kala ai ki ya kala Naduh ka san terik jong benai August hadu ka south terik jong benai September haka bakin 1 mi
ban ai rengkat nam di kuat isla ki balesi maki ki kwa ban ai rengkat bat ka enumeration form ka jongki khnang ba kinum do ya ka kerteng ka jongki ban rong hapo ka electoral roll na syukuan pentip hang niru ba ngilada penlong artli ki jingalang bagi sengsain partai hapo ka district ka jongi bat hakani ki jingalang ka bangila long ila batai shai ki ya ka proses ka pede bat ka SIR bat ka jing persyang juga district administration ban pej ba uno la ni kanu ka badi hok ba ka kerteng jungki ka badi bandan ko ka electoral roll kan ne bat uno la ni kanu bam di hok bandan ya ka kerteng jungki ko ka electoral roll in beng no yaki kabaar ngila ada penlong ru ya ka jingalang bat ki dorbar snong ka level jongki electoral registration officer kumbakitim ka East Khasi Hills kadang khatnyo tali ki assembly constituency but haman iwe pa iwe assembly constituency dan iwe electoral registration officer hakba electoral registration officer dan electoral registration officer kila ada penlong ya ka jingalang bat ki dorbar snong knang ban yo ka jinge trilang ka bajanai bat ki dorbar snong ban pe ba hakpor ba ya kali ka SIR kinu gino ki badi hok kinum do bandan yang kerteng hapo ka electoral roll kidon ki bakuslai let's say ki bandan harani ka por baki ya Ïing ki BLO kim doktor makin kuslai nomor ya ni ka enumeration phila an pendap ro online bakani phila man le limba ka ECI net tingi kerpan ki pat no chong snong lada phidon ki bahiyeng ki bahasam ki parok parjor ki ba phi tho ithau ki ba let's say ki numdan hakani ka por baki ya Ïing ki BLO smob ha ba pin pentip yaki lengba jong kani kala pathai bor renta resmi baki la ban pendap ro yaki ki enumeration forms online lengba jong ka ECI net app balada kidan kano kajing artatien kila ban phone chekini ki helpline number yaki banila dap ai shafi mentan ba hakapor balong tray kila ban phone yaki ni ki number ha banila bu ya ki officers bagi staff ki jungi ha ba kila ban ai juba ha be dei bat kanika SIR process bat kaba khadu kalong ba ya ka electoral roll kaba khadu an penmi ha ka nyu tari u Oktober arjar arko henrio bat kani kalong hadin manila dap ailat ya baro kinong song snong ki balada pendap iki enumeration form bagi bangla dap pendap kita hearing baka kerteng jungki kan ran ko electoral roll ngan ban biang ka jing penong ya ka SIR kamdei bangin bangi ki kerteng kamdei bangin kentup lang ya baro ki badei hok but kibam day hok pa let's say kibala khlat no kibam sa shu shakani ga jaka lani kibadon arti ki kerteng haki we ki constituency but let's say for East Khasi Hills district ro kani ka SIR kan pej ba anla man weng no yaki kerteng jungki kumnu phine pading su thu ba teng kin don ki certificate top and extra top ba ni an ni shon clear kono kom pin pej handil kita tina tu ga daw ngila penlong ya ga jingalang bat ki sengsain perthai mila penlong ya ke jingalang ro bat ki dorbar snong kino ki certificate ke ba mungi ni yo na pakai ECI kalau ada bo khatwe kli ki kwat ki ba lani ki dolir ki ba ki pat ba ki la ban ai hakapor badon ka claims and objections ni na lor kata ni ban biang ni pan ro ya ke certificate na ki bor snong nang man la ban pensisha baki ni gide ki nong chong snong bat ki bala itho ithau ki dagal yang jong ka snong te hakbedi bat ki certificates let's say ki ba ana kino ki snong hakabadon kano ka jing artaten hakabedei ban ka jing thok nani ka jing shisha jong kini ki kwat isla hakapor bangi penlong ya ka hearing kumba julong hakapor election kindon ki booth level agents dan kita ki ba mi khpa ki sengsain perthai khnang ba hakapor bangi shem ya ka hearing kanong haba shit haba shai haba ui klam da don kano ka jing artaten haka hearing ban pej ba ulani ka kinum do ka kerteng jungki ka electoral roll dan nila dakim de hok ro badi ban weng ka kerteng jungki ka electoral roll ni su thu ba East Khasi Hills kadon bantaro ka don jige dei je ku ka border Bangladesh te kumnu pin handil ni ba dei ba kani khamtam ta jing kum ban beng jing yo certificate yo kino snong di border kumbala batai shai the deputy commissioner juga East Khasi Hills district kani ka SIR hi ka exercise hi barok ko ka long ban pej baki badai hok kin bani ka kerteng ka electoral roll kelemba jong kani ka SIR hi lada shimkhia na galyang hi jong kinong chong snong haban pendap iki enumeration forms ba kunjuro ban shimkhia ban pe bagi kerteng ki don po electoral roll but daga jing ban rap lam jong ki seng sign perthai ki ba ka sha ka election commission ka bakan don ka kani ka SIR ka
kajing don bentar kajung ki Naduh pas Sdang Naduh ke enumeration ka ba ki Ïing ki BLO hado akapor hearing ro unjung kani hi kal adai ke sistem ke bangila banong hak ban pek ba kinong shong shnong padi hok man yo kin yo but kitu pat bam dei hok man yo en bang ke kateng jung ki na po electoral